MeghalayaPost.news. Te ngam don ei ei ban ai ïa phi ha kane ka sngi. Hynrei tang ka kyntien jingkhublei ïa phi. Seng samla Umden Pyllun, ba phin nang ïoh ïa Ha kawei na ki khubor kiba sngewtynnat bad kiba ai jingkyrmen ïa ka longbriew ka manbriew ka Seng Samla Umden Pyllun ha ka jingïalam jong u Bah G Pyrtuh kum President ba rangbah mynta ka sngi ka 7 tarik u Lber 2026, ka la aiti noh ïa kawei ka ïing sah sha ka Kong Paleihun Nongneng lem bad lai ngut ki khun jong ka kiba shong ba sah ha Umden Umsaitprah. Ïa kane ka ïing la pyntoi da ka Seng Samla Umden Pyllun kaba la long ka jingkyrshan bad ka jingkyrkhu kaba khraw na ka bynta katei ka longïing kaba duk bad ka bym don lad ban shna ïa ka ïing sah ka ïing shong. Ha kane ka sngi la wan ban plie pyrda bad aiti ïa katei ka ïing da u Bah George B Lyngdoh, ex MLA Umroi Constituency, uba long ruh kum kongsan ha ka jingdon ryngkat lem bad u Bah Albinus Lyngdoh, ex MDC Umroi Constituency, kum symbud kongsan, u Bah G Pyrtuh, President ka Seng Samla Umden Pyllun, Tymmen Basan B Syiem, Tymmen Basan M Nongphut, ki rangbah shnong na ka shnong Umden Umsaitprah, Umden Arka bad Mynri Umsning, ki seng longkmie bad ki seng samla jong ka Umden Pyllun. Nyngkong nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ri la sumar ïa ngi haba ngi la ïoh ka met kaba koit kaba khiah krat kum ka ïing baroh kawei. Nga sngew ban ai khublei ïa phi ka Seng Samla Umden Pyllun ba phi la ïohi lem ïa ka ïing jot jong nga. Long ka briew kaba don pdeng ka jingduk jingkynduh kaba ngam lah, ngam ïoh lad ban shna wat tang da ka ïing kaba kham neh rta. Te ngam don ei ei ban ai ïa phi ha kane ka sngi. Hynrei tang ka kyntien jingkhublei ïa phi. Seng Samla Umden Pyllun, ba phin nang ïoh ïa ka met kaba shait kaba khlaiñ bad phin nang peit bha lem ïa ka bha ka miat ha ka shnong hi ha baroh kawei. Nga ai khublei ruh ïa ka seng longkmie jong ka shnong Umsaitprah ba phi la ïa don lang ha kane ka sngi kaba plie ïa kane ka ïing jong nga. Nga ai khublei ruh ha kane ka por ïa i MLA barim jong ngi bad ïa i MDC barim jong ngi ha kane ka por ba i la don ryngkat lang. Khublei shibun ïa phi Seng Samla Umden Pyllun ba ha kane ka ïing ba phi la pynshna. U Blei un kyrkhu ïa phi lem bad ka ïing ka sem ryngkat ruh bad ka shnong hi baroh. Haba ai jingkren ha ka jingïalang shuwa ban plie bad aiti ïa katei ka ïing, ki nongkren baroh ki la pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei bad ai ka jingïaroh ïa ka Seng Samla Umden Pyllun namar kane ka sienjam kaba bha jong ki kaba long ka jingkyrmen ïa ka pateng ban wan bad ka nongmuna babha ba kiwei pat ki lah ban phai khmat ban bud bad pyrto. Ba ngin ïohi na ka liang jong ki organization kiba pher bapher kiba don hapoh jong Umden Pyllun, ngi la lah, kiba don hapoh jong ka shnong hi, ngi la lah ban aiti ïa artylli ki ïing. Ba nyngkong na ka liang jong ka VO Umden Arka, ngi la lah ban plie kawei ka ïing ha Umden Arka ha kine ki snem ba la dep bad kaba ar ka dei hangne. Te nga sngew ban ong kane ka dei tang jingsdang, hynrei ngin nang pyrkhat na ka por sha ka por kum ki nongïalam shnong bad ki nongïalam jong ki seng samla, ki seng longkmie bad ki VO kumta ter ter ban nang lah ban nang leh kum kine ki kam isynei sha ki longïing kiba don hapoh ka shnong kiba mad shisha ïa ka jingduk jingkyrduh. Namar slem na slem ka khlem poi shuh ha ka shnong jong phi. Nga da ïohi ka dur Bah Oris nga kynmaw, nga ïohi ka dur Bah Shnong nga kynmaw, bad mynta ruh nga poi hangne ka jinghot sngewbha jong Bah Pyrtuh mo. Nga shu khot bynnin ïa nga, bad dang da long ka mala te ïa. Bor lang ha ka sngi ha ka step mynta. Te nga khlem da ong kumno kumno, ong tong ïa don ryngkat te kata ïa. Hynrei kaei kaba nga sngewkmen ha kane ka step kaba nga ïohsngew kata ka long ba ngan ai burom nyngkong shap ïa ki kmie ki kpa jong ki khun samla. Lada kam dei ka mynsiem jong ki kmie ki kpa kiba ai ka dohnud ba pale, dohnud ba khuid, dohnud ba bha ban shakri lem na bynta kiba duk ba suk, nga trai kim mih kum kita ki khun samla. Da jingkhuid mynsiem ki kmie ki kpa ka pynkylla long pat ïa ki khun, kin sakhi beit ïa kaei kaei kaba bha tam na ba bha, ba noh synñiang ha ka imlang sahlang khamtam kiba duk ba suk. Shuwa ban shna ïa kane ka ïing, ngi da kylli da tohkit bha na u rangbah shnong, to don mano hapoh Umsaitprah ba ngi lah ban ïarap isynei, ngi kwah ban pynshna ïa ka ïing. Te hadien ba ngi la ïoh pat ïa ka jubab na u rangbah shnong, te ngi la shim ba ngin pynshna ïa kane ka ïing jong i Palei Hun Nongleng ba shong hangne hapoh Umsaitpra. Te nga kum u nongïalam uba rit lehse hapoh ka seng samla Umden Pyllun mo. Hooid nga la pynrit dak bad nga kwah ba kine ki longdien ki ban sa wan kin nang pynlut shuh shuh bad ïa kiei kiba nang lah shakhmat shaphrang. Namar ba ka shnong Umden jong ngi ka dei ka shnong kaba la heh, kam dei ka shnong kaba dang rit. Te ha kane ka step pynlehnoh ba balei don tang kane pat hapoh Umden kiba wan ban plie kat ïa kane ka ïing. Ka dang shu ïathuh ïa phi ngim da kwah than ïa jingshisha ban da pynpaw than hynrei kam shah bad kata ka jinglong jingman ngi shu khot noh tang katto katne. Ngi khot na ki seng longkmie jong ki lai tylli ki shnong, ngi khot na ki dorbar jong ki lai tylli, ngi ong ba la rong ba la wan lang ki ex-state member. Te lehse ha jingpun kam ki ïatyngkhuh ki kam ngim lah ban lait, ngim lah ban kiar. Te hynrei ngi hap ban ïabeh. Te ym dei tang kane ka ïing, ngan pynbna ruh ha kane ka sngi ka long ba ngi la rai ba arngut ki khynnah skul kin ïoh free admission hapoh Step Up na kawei ka shnong, nursery haduh class 5. Kata ka dei ka jingrai jong ngi ka seng samla, la hapoh Mission arngut, la hapoh Arka arngut, la hapoh Umsaitpra arngut. Bad ngi la ong ïa i headmistress ba kine ki hynriew ngut ngin phah da ka order na ka seng samla ba kine ki long free admission, ym donkam ba shu shiphang ruh, nursery haduh class 5. Ngi sa ïa peit pat hadien. Te to mynta u snem ne u 2026, U Blei u la kyrkhu ïa ngi, ngi la ïoh ban pynshna ïa kane ka ïing jong i Palei Hun. Te ngi dang kyrpad pat bad ngi dang shaniah skhem ha U Blei un plie pat ka lad ba kumno ngin nang lah pat ban leh shapoh Arka bad hapoh Mission. Te ngin ym ong lano ngin leh. Hynrei ka sa poi ka por bad ka por kan sa batai ïa ngi. Ngin trei ryngkat ryngkat bad ki dorbar shnong. Bad haba ki jied, kin jied hok ïa kita kiba donkam sha ka jingïarap. Bad haba ki phah bad ïa ki khynnah skul kin phah hok ïa kita ki khynnah kiba donkam sha ban ïoh ka jingdang jingstad. Hadien ba ka jingduna bad ka jingkyrduh ka jong ki. Hynrei haba ngi peit baroh kawei ka shnong ngi i ba kam long shuh ka por ba la leit. Ngim don shuh ki ïing phlang lah ban long hangne ka por, la dei ki ïing tin, la dei ki ïing maw. Hynrei ka jingduna hi ha kawei pa kawei ka ïing ka don shibun eh. Hynrei ngim lah ban leh lut ïa baroh, ngin leh khyndiat khyndiat. Te ngin da sngewnguh sngewburom haduh katta katta, khamtam ïa i Bah George. I la don i jingnoh synñiang khyndiat ha kane ka ïing. I Palei Hun, ma i da don kti lang khyndiat kumno ban pyndap ïa ei ba donkam bad hapoh jong kane ka ïing. Haba ngi i ïa ki ummat ki jong i Kong Palei, kine ki pynsngewthuh ha nga bad ha phi ïa ka jingkit kaba khia, kaba kum ka longkmie ka mad, haba ka pynïeng la jong ka ïing ka sem, bad khamtam eh haba ïaleh ban bsa na ka bynta jong ki khun, haba ngi mad ïa ka jingeh kaba man ka sngi kum ki briew. Ka jingïaroh ka long ïa ka seng samla Umden Pyllun kaba ïohi ïa ki jingeh jong ki paidbah nongshong shnong ka jong ngi. Bad ngi da kitbok kitrwiang ïa ka seng samla ba lyngba jong kane ka kam kaba phi la leh, ngin phai kaei kaba ki kyntien ba ngin sot na ka Baibl ka ong ba lada phi leh wat tang ïa iwei ruh iba rit eh, ïa iwei na ki mynsiem kiba rit eh, ka mut phi la leh na ka bynta ka jong nga. Ka mut kane ka kam kaba phi la leh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Palei, long ka jingsngewnguh ïa U Blei bad ka jingïaroh ruh ïa U Blei na ka bynta ki jingkyrkhu kiba la ai ha phi kum ka kynhun hi baroh kawei bad ki dkhot jong ka seng samla. Ka skul kaba phi la pynïeng bad kiwei pat ki kam kiba bha kiba phi la leh ha ki snem kiba la dep, ai ba kita ruh kin long ban ai mynsiem ïa ki khynnah skul kiba don ha ka skul ka jong phi bad ïa baroh ki khun samla kiba don hangne hapoh shnong Umden. Bad lyngba jong ki lad pathai khubor kiba don ryngkat mynta ka sngi, phi lah ban pynïar ïa kane ka kam bad ka mynsiem kaba phi don sha kiwei pat ki shnong kiba donkam. Haba ngi ïaid ha kane ka constituency ka jong ngi ha u snem 2017, ha ka por ba nga pynkhreh ïa ka election jong 2018, nga leit rung ha ki shnong ki thaw, nga pyrshang ban ïaid kjat ban leit ban ïakynduh ïa ki ïing ki sem, ym tang ban canvass election, hynrei ban sngewthuh ïa ki jingeh jong ki paidbah. Bad ha kato ka por, kawei ka jingeh kaba ngi ïohi ha ka constituency ka jong ngi ka don artylli. Kawei, ka jingbun palat jong ki ïing tyrpait. Bad kaba ar, ka jingbun jong ki longkmie kiba bsa ïa ki khun marwei. Kine ki dei ki jingeh jong ka constituency ka jong ngi. Bad dei hangne kaba nga shim ïa ki lad ki lynti kat kaba lah ban ïakren ha kat ki rynsan kiba don naduh ka assembly bad kiwei pat ki lad ki lynti kiba ngi ïoh kum ki nongmihkhmat ban wanrah ban survey thymmai ïa ki ïing baduk hapoh ka constituency ka jong ngi bad ïa ka jylla baroh kawei. Bad ha u snem 2019 bnai ba 2, da ka jingïakren lang bad ka sorkar jylla bad ka sorkar pdeng, ngi la ïoh ban survey thymmai ha utu ka por ïa ki ïing baduk bad 1 lak tam ki ïing baduk ki mih ha ka jylla baroh kawei. Bad hangne hapoh constituency jong ngi ngi la ïoh kumba 3000 tam. Bad hangta phi la ïohi hangne hapoh Umsaitprah, hooid na ka liang jong u rangbah shnong la ong kumba 30 ïing ngi la ïoh. Bad kine kiei kiei kim dei ki kam kiban leh tang shisien. Namar kat nang mih ki ïing ki sem, kat nang mih ki jingeh jong paidbah nongshong shnong, katta ngi nang donkam ban nang kyrshan ïa ki longïing kiba duk, hangba ngin nang lah ban ai ïa kata ka jingshngaiñ mynsiem ha ki, ma ka burom ha ki kum ki nongshong shnong, bad khamtam eh ba kin lait na ka sngi na ka lyer na u slap, ba kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Haba don ka jingkoit jingkhiah, ka mut ka kamai kajih ruh ki dang lah ban leh kham bha. Ba dei hangta kane ka mynsiem ba phi pyni kum ka Seng Samla Umden Pyllun mynta ka sngi ka long ban tan lem ïa kiwei. Ba ka jaitbynriew jong ngi ruh ka dei ban long kumta. Haba ngi kren shaphang ki longkur, haba ngi kren shaphang ki shnong ki thaw, haba ki shnong bad ki para nongshong shnong ki ïohi ïa ka jingeh jong ki para ki pyrsa ki jong ki ha shnong ha thaw, ka dei kata hi kaba nang lah ban kyntiew ka jylla jong ngi. Ngim lah ban shu phai khmat tang sha ka sorkar, hynrei ka jingïatan lang iwei iwei shakhmat, kata hi ka nang lah ban kyntiew ïa ka jylla ka jong ngi shakhmat shaphrang. Kane ka nuksa kaba bha ai ba kan long kaei kaei kaba ngin lah ban pynbna ba kane ka mynsiem jong ka jingïatiplem, ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh lang, ka mynsiem ka jingsngewsynei na ka bynta ki baduk ki bashah kan nang ïaineh ha kane ka ri ka jong ngi, ha kane ka jylla ka jong ngi, ha ki shnong ki thaw ka jong ngi. Kum ka jaitbynriew haba ngi ïatur shakhmat shaphrang ban ïatan lang iwei ïa iwei, khlem pep ha kawei ka sngi ngin nang ïohi ym tang ka mynsiem ba kan ïaid na kawei ka pateng sha kawei ka pateng, hynrei ba ngin ïa kiew ryngkat lang na ka por sha ka por ha ka ïoh ka kot, bad khamtam eh ha ka spah mynsiem kaba ngi donkam ban kyntiew markylliang bad na ka bynta ki shnong ki thaw ka jong ngi. Ngan ym shim shuh ka por ba shibun, namar ka dei ka sngi kaba khraw na ka bynta i Kong Palei, na ka bynta ki khun ki jong i. Bad ngi kyrmen ba lyngba jong kane ka jingïalang pat, ba ngin nang lah ban ai mynsiem markylliang, ba ngin nang lah ban peit shuh sha kadiang sha kamon na ka bynta kito kiba nang donkam ïa ka jingkyrshan na liang jong phi kum ka shnong, na ka liang jong ka seng samla, ki VO bad ki seng longkmie. Te khublei shi hajar nguh eh na ka bynta kane ka por ba phi dang kynmaw ïa nga, lada la rem ruh mo phi dang ïasei na krem na kruh ban tan shane. Hynrei nga ju ong barabor ba ïa u briew ba la rem bad ïa u briew ba la ïap ju don ba kynmaw shuh. Mo, hynrei ïa kaei ba dei ka mynsiem na ka liang jong ka seng samla phi khot ïa nga ban ïadon ryngkat, nga da sngewnguh eh. Bad ngi kyrmen ba ka jingtrei ryngkat na ka por sha ka por kan nang ïaineh, kan nang ïaisah, bad khamtam eh ngin nang lah ban ïohi ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi kan nang kiew shakhmat shaphrang. Te tang kine ki ktien, khublei shi hajar nguh. Ma U Blei don ryngkat bad phi Kong Palei, ma ki khun ki jong phi, bad khamtam eh na ka bynta ka ïing kaba itynnad, kaba nangne pat phin nang lah ban ïoh mynsiem, ba phin nang bha ka kamai kajih, bad phin nang bit nang biang, ïoh ka koit ka khiah, bad khamtam eh ka lawei kaba bha. MeghalayaPost.news.